Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Meghalaya Human Rights Commission MHRC kabla yok pediang ya kejing ujor nau ba net no biwet kongsdo ubon nakasnong penter halor kejing ja kabla keno bau kun jong u Trophimos khong mau lo la sha sho hadu bandayap hakidukot jong ka Village Defense Party VDP but urang ba snong ka penter kala penmi ya ka hukum haka arpo khandai tere ujilio araja arpun Riew bakanom la ban pediang lani ban Tian Bishar bat ka ni kejing sha sho Trophimos hadu bandayap kat kum kejing mudui bala pa saka commission haka arpo san tarik ujilio araja arpun Riew uba net no biwet ula keno ba haka nyo tarik unyoyong araja arpun Riew ukun jong u Trophimos khomau lo ula sha sho sha bom hadorbar hall jong ka snong penter East Khasi Hills district daurang ba snong bat kidkot ka Village Defense Party VDP ka bala penlong ye u ban mensau bat ban klat no ukpa ulo ongru bahaka sngi ke babot kata haka pratrek yoyong araja arpun Riew ki brio ki bala syak no kila wan bo ya ka metjo khun ju u hayeng bat ong bola klat namar bola bam yet kat ba udang syak set hador bar hall ulo ongru bahadien ko mashi banai ka wei ka video kala sapriang paj ba ka bala pen i bo khun jong u ula syak shot dusman hau rang ba snong bat ki dekot ka VDP Hadien boleh i ketika video ulan lejbo daka ejahar haka santare gujemang arhajar arpun Riew hasadar police station Shillong berjakani ke mukadama lapa sapen ursla police station ban toket haka jing mudui ula kerpa di Meghalaya Human Rights Commission ban simkia bat ban lekat kum kaan persya yaki khandai ngot ki bolo keno bagi Donkti haka tega jing sho bat ke jing yap jong khun jong u haka hukum ke belapen mi da Meghalaya Human Rights Commission MHRC lingba ke acting chairperson ke kong B Giri ke commission ke ong bakat kum ke Protection of Human Rights Act kat khandai spa khandai pulai bat ke Meghalaya Human Rights Commission procedures regulation arjar kat nyo ke commission ke laban Bishar tang yaki jing keno persya yaki bor sakri jong ke sarkar public servants Namar bagi beri ki belsa keno hakani ki jing ujor ki deki Riew Shimet bat om ki bor sakri jong ka sarkar ke commission kala kedo pakamla ban simti ya kani ka kam Watla kata ke commission kalau hukum baya ke jing mudoi an pa show superintendent of police ke East Khasi Hills district ban le ya ke badon kam kat kum ka an bala pentep ru ya no mudoi halor kani ka rai Halor kini kemuka dema dangshan uba Viveks im SP ke East Khasi Hills district ulo ong bala dep ban yo ya ke kaipot tang ba kampat long pura Ula ong baka kaipot ke kedo bagi don kidak mong haka met jo Trophimos kau mau lo Henry kita kidak mong kim sem ladai ki ba hado bo unda dukut mensim lani bo unda yap bat kilong non fatal Ula ong baki don ro ki jing lap ya ki tiar ki benap hakpo Tilek si kila day kumba ong bo ula bam yet Henry ki bor pulet kidang up ya ka kaipot histopathological and toxicological Dak baben rap ba andala yo yakini ki kaipot kin sa batay banya yaki daw ula ong bakini ki kaipot Kinom slam show hapo shitayo ne artayo balale yakini ha forensic lab ha Shillong. Kumban shukdo bah ka jing yat ka jing toket halor ka jing no bo Trophimos khong mau lo ula yam namar ka jing sa bom sa tien ki bor magister ka penursla civil subdivision ki bor pulet bat ki doktor ha ka khat pratare gujemang arhajar apun Riew ki la penlong ya ka spot post mortem hadien bala klong ya ka met yap jong u hadien sau post ngi bala tap ya ka Haba Tian, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata haba thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya